Ki khubor ka Batesi TV ka umdi basnyam bat penjaslian Rupa Premium Meghalaya. Ban penpori ka sarkar bakat penstet no ya ka jinga penbet ya ka jinga ka japut hapadeng ka Meghalaya bat Assam khamtam ya ka langpi sektor bat ya ki weide ki sektor kabala susateng mentala slamba ka Federation of Khasi, Jaintia and Garo People West Khasi Hills District kalapan benar bakan pelong da karali bat jialak pajba hanong stang ha jinga kendo bagila patai khobor ha ka khat atri uluber aja phunriu u assistant secretary ka seng u ba register land linkoi ure thu bakarali kan sedang na office rekam jang FKJGP kabadan ha opo new nong stang bat on sapenkut ha market complex new nong stang bat peteng pan sa ka jinga lang pajba ka seng kala kentui ki pajba ki samla bat ki rerong ba ki badan ka jing sungkhya alor ka kam khaput bakin wan ban Shimenta hagani kecinggalang. Jangka sarkar Meghalaya ban penbet kuai yau put usam. Hapdeng ka jala Meghalaya ban Assam. Komta ka F KJGP West Khasi Hills District kadap dari jing sukya. Dabang UI baga jala Meghalaya mentak ladap santos nem tam ei ndrei kelayat dalam put usam ubian. Komta kaseng daga jing sukya ba kan pelong ya ka jingyat pat ba ha ka khat riu tarik leber ar hajar ar pun riu ba ka jingyat pat ba kadai sibenta nagam ta bandawa ya ka sarkar Meghalaya ba kan pen step ba pen kloi nagam ta ban penbek no kloi ya uput usam hapdeng ka jing ya ka japut hapdeng ka Meghalaya bat Assam bagi paradok prasnam jongi di basyang haput hidap aga jing seir namar baklem uput usam ubabian kumta ka FKJP West Khasi Hills District kan penlong ya kene ka jingya jarali nantai na opar new nong stone ban sedang na ka office rekam jakaseng hangne hapo new nong stone mereka supermarket dan penlong daga jing yalang pajba bat ki nong keren kinwan nadu ki nong yalam nong tei na sengkemi bat ki ndonro ki riurang ba ki bawan nong tei na bordar na kabenta ban pensyai bakai ke jing angnut jong ka FKJP ba yang nut badai ban penbek na mardor yang put usam nang ba ka jala Meghalaya mentak layat pembahasan rusnem tam ke jingyo ke jala reklam uput usam kumta kaseng ka banjur ba lingba kane ka rally ka daitang ka jing sedang bat ngin sayo ya ka ban ya hakiweiru ki district katkum ka jing penbek jong ka isi jong ka sel nang tei na central budi kumta ka FKJP ka khot ka wer nadu kiriu pajba kiriu rangba ki badon ka jing sukya na gamta ban penbet no kloi uput usam bat ka khodro ya ki de khot jong ka FKJP ki badon ha ki unit ki ba pher po jong ka West Khasi Hills District bagai ka sengi bangin sedang ya ka jingyat pajba ngin sedang ka jingyalang ka belingkot nang tai na opar di nostanya ka por khatwei beje bat nginyat nang tai hangne ha new nong stone supermarket komplek ka jingyalang kan long por sibaje kumta gitu kiru rangba kibadon ka jing sukya kumba ka FKJP ka sukya khot wiwer yaki ba kinyo banwan bare shimentalang khnang ba ka program baka seng kala penbet bandawan na kamta ban penbet yau put usam lingba ka sarkar Meghalaya ban pensgau sa ka sarkar bangidon kam yau put usam bas kham khnang ba ipajba nong singsinong kibadon kibasa hakte kijaka khaput kinamsa hakajing sir mensim. Had a long day, feeling drained? Let Hello Meghalaya lift your mood.
right there on your phone. Movies, music, infotainment, live streams, all in one place. Content you can enjoy together, laugh together, learn together, right at home with your family. Easy to access, easy to download. Register in just a few simple steps. So why wait? Download Hello Meghalaya now. Oh, for once I'm ready before her. Chale! Gorgeous. Let's go! Coming. How much you honk, yeah? Come on, we should leave. Chill. It's just family. Exactly. और घर वाले ही late. By the way, how am I looking? Very late. Streamers, caps, candles, a cake, definitely balloons. सब आ गया. Wait a minute. Where is everyone? Show off. Hey bro, how's it going? एक बात बता, सबसे फास्ट होकर भी हमेशा लेट कैसे? Style bro, style. Hello guys, where's the birthday boy? यहीं कहीं होगा, अपने फीचर्स को रील्स पे शो ऑफ करता हुआ. इतना बिगाड़ा जो है. Automatic gearbox, ventilated seats, sunroof. क्यों ना हो? Family का सबसे youngest भी तो है. Let's go guys. Party time.